Kublai PUA, Pring Supai P, Shaka Amen Channel Faithful and True. Waragan kesengi ia puson ia ka ketin ke jong blai naka kitab baar jong kimakabi kalong kebahan riu kat prad ulai puwei keba dei ke jing tu syapang ke jing penyap martir ya uwe ubriu ba kerteng u Eliazar. Di syua ba nginya syakmat yang kerpat ya pi lada kani ka jing ai ya kini ki jing puson ya kani ka ya kino ki video ki ba la upload leng ba jong kene ke Amen channel YouTube channel ada kalong ke bayarap ya pi ne yano ba pi lasam pi la ban yarap lem kenang ba kanduk poi sabun ki briu da ba pi like subscribe bat pi share haki wei bat kum juru pi la ban yarap nomor ba ban pinmi ya kene ke video dan kampun ki tiar ban penyai di pila ban Krisyan dan ba pilai ka website ke kerteng amenfaithfulandtrue.com /support us di pila ban lej hang tu bat pila ban klik bat pila ban let's say ka dor ku arpo tingka kwai pila ban tiet yang bat pin ai na ka ban Krisyan ya kan channel kam tame ban pen priang ya ka kubor baha sekitu ki badon kam pat ke jing pensai ru ya ki aka ki badai sepang ke niam ka rukom ru ngisa ai long ba jong kan channel ti kala ban yarap ya bun ki briu te mata tengin peteng ya kan ke jing puson ya kan ke tin ke jong blai ha kan ke sngi une u Eliazar ula dei u briu ubala khandai post nam karta but hang hakane ke jaka kane ka kerteng jong kan ke snong ha ka bala jia ya kane kerteng ke modeng Hamoden tu kilawan kini kibriu gentil bat kilawan pan penjari ya kene kaniam gentil ha kata kasinong tu bun kibriu kenang ba kinom sya le ben ha kini ki riu krau ki riu sensar ki don bor ti kila ya nget lem bat kila lek sya kane ka jing le niam padon bun apdeng jungki ru kila wat ka jing ot share ru kila buri ya ka jing ot share bat ki la le ya kijing ele kai jong kijin til wicing kal jing le til jing kai ko bangi khot man tai jing kai olympic mora ki por kumut ki briu khaba ki la kai ki law lung khuj don jan ha kamet jong ki kam ki ki senrang pat kumta ki layale ya ki ni kijing la kai pat kumta kum ka tai kijing le ki long ki ba inside met akhma jung try bat ha kan yam ju ha kitu ki por te une ubriu ula long ba yang scam halaka jong kaniam halaka jong ka jingej but ke kumne wat ya une ubreu nomar ba ude ubreu ba barok ki nyau buram te kumta wat ki ni ki cintil ru ki nyau buram ya une urangba te kumta te la khot ya ba unum sya pensitom nomar ba ubat ya la ka jong kaniam kilong hoi bat ia la ka jong kaniam tamba pi su le men le kenang ban pen subha kenang ban pen subha tu kumno la ong kumno ye sepang jong u ong kumne la don uwe ubreu ba kerteng Eliazar uwe na ki start an ki ba khmadu ubreu ubra yau karta uba i don buram kedur kadar la penang jubor ya ka sentur jong u ban bam ya ka dok sniang Hendrei une upakham subha ban yap buram ban yakaba im ja buram ulalit kiu syakakor pensaja da kamuan lajong bat ula klei artat ya kata kado kumbadei ban le kitu kibaslan ban kentaj ya ka bombit ban mat wat ban yada yala ka jing im ti kumta ti une ubriu u Eliazar ulale ta ka jing slur ban im hok yala ka jong kanyam ka jing kwa ban wara jing puson halor kane kalong hato ngi bade ha kane ka klimat bar ka por jingi menta bun ki jing jia saudong jingi ki bomlong kristan syu wat teng teng i gide ki kam ki jam ba penyai de ki kristan tang ba kam long kristan syu kam dekat kum ka jing ya ber ki jing hikai bat jing im kristan te hato ngilong em ki baslur ban yang halakanong rem jing im kristan ban kentaj ya kita barok ki bom long kristan bun ki ba ka jing im jungi ki long ki bom long kristan
kum ha kanuksa pej ha man mentala kan nos nem man ubunai November kedon kata kebiong kini ki festival kini ki kom penyai festival bunsin lapi pej bah ya ki kom le ya ki jing jia hang tu kim long Kristan syu te kim long Kristan syu ti kedon ki kum hari ki singi wan ki nong ruai pej ki nong ruai ki riam kumno pej ki nong ruai to ki phongjan kumno i kalong Kristan kum katu ke jing long atau kum kitu berkhaj ni ide banwara kum kitu jing ele tamasa kini kim long Kristan syu tirmar kata ngi di banlong ki baslur kum une u ilasar ban kentaj ban yeng wala dai so chief minister la dai so prime minister dai so president dai so mana manoru ya ka jing nget ki jongi ya ka jing hikai bangila yo na jisu na ki apostol ni dai ban yeng hala ka jong kanong rim ni menta bun ki kata di tangkawe kan uksa banga ai ribun ki we ru ki jingle ki jingiyu ki jingriam umre tang ba wan riam kinong ruai kinong ak kinong iyu ki we pat andre wada ki jing imbaman la kasingi ke jingriam ke bangi phong ke jing kren ke jing im ke jing trei ke kom trei kam ke jongi hato kalong Kristan ni de ban long kum une u Eliazar bala khandai phosnem karta ubayeng de ke jing slur wat lada u dei penyap siapan sitom nak kepanta kata kicingnya ye kene gede ke we kerkom pangin yap martir orang rangi siap penyap martir makenaru kicing siap yap martir don arjat ke we ke bloody martir ber ke we ke white martyrdom kicing yap martir pom dei je place nam ke bumut ke kicing sak grand do kicing sak keno berkum kita ter pangin sak ya kita da kicing i ya ujisu te ngide ban yang har kono rim ngaru ngamting wala da saong kum dukum noru andre ya kum kini ki judging le nga long bo object nomar balai pakini kim te kat kum ki hikai jung Chris kam te kat kum ki hikai ka Bible ti nomor kata ya kita par khoj belong persya ngi dei ban ya le persya pat yang kanong rim da ke jing jai om da ke jing ya ki jing ya snam re kino par khoj mo nginum le kumba le kiwe kitu kiba kinhon kiba le barak ka pistol rak ka suloi pen yap ya une penyap utai ringi yeng da ka jing jai non violence but ngile da kata kumba ule ujisu ngile kumba ujisu uyeng na kapenta ka hok klem da ya wer ya no inoru ban esim da ka white da ka sum da ka khnam da ka renti kumta terter ngiru ngilak ban le kumta wat hakini ki singiru ban yang na ka banta ka hok ban im jisu im ya ka gospel man kasi kene gede kubor ban ko ban ai long ba jong kene ka jing pule mata ka singi im jisu im gospel im ka jing im Kristan bat pangin kentaj ya ke jing im bapertei jing im beken jadok pat ke jing im centil tu trai nyarap yang iwe pa iwe hak teng pa berkun ban sim bakoi amen.